Hakawe ke jingja, kawe ke trok ka bakit ya ke umpenyang petrol ka badani number MZ01AA9286 ka badang wananong ba Guwahati kala kala Khongpong hamaria poy khatwe mer ka badang hap sigi benta jo Jela Assam haka surok ba mar persha ba ka petrol pom jo ka NRL ka badon Haribhoi district. Katkum ka khubor balayolum kani ka jingja kala jaha ka por khatwe baje menmir jo ka khat saw tarik naitung bat ka balawan ra ru ya ka jingdheng kali ka bajurba ka balane hadu mene ka step jo ka khat san tarik naitung 8,000 pusan ha kani ka jingja kani ka trok kala kemding hadu banda inkhong khat bat ki kali pilip ding na Assam bat Meghalaya kilalet mar syakate ka jaka bantem ya ka ding ka balane dabun kanta Hakani ke jingja kamsham ladan kanu ke jingja basngosi namar ke jingkloi unongnya ban kenti bat pet hendreka kali kala julor lut bat in khongkhat उसर नजर पड़ेगा